Ka seng NPP ha Jirang Constituency ka la nang ïoh bor bad nang heh u tnum u tyndai katba nang jan ki sngi bad ki bnai jong ka jingjit ïa ki nongmihkhmat paidbah sha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kaban sa long ha u snem 2023. Kiba bun ki nongïalam bad ki nongkyrshan na kiwei kiwei ki party ki la wan ban pynïasoh ïa lade sha ka party NPP, kiba kynthup naduh ki nongkyrshan bad ki nongïalam jong ka party UDP, ka Congress, ka BJP bad kiwei kiwei, kiba la palat ïa ka 500 ngut kiba la wan ban pynïasoh mynta ka sngi. Haba ai jingkren, kita kiba pynïasoh sha ka party NPP ki la ong ba namar ka jinglah jong u MLA ka constituency ban wanrah ïa shibun ki kam pynroi bad shibun ki jingpynbit pynbiang ïa ka thaiñ baroh kawei bad ka jingdon jingkyrmen jong ka party, ka la pynlong ïa ki ban pynïasoh sha ka party NPP bad ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah Sosthenes Sohtun uba dei u MLA ba mynta bad uban sa ïeng biang ha kane ka sien jied nongmihkhmat ha u snem 2023. Nalor jong u Bah Sosthenes Sohtun, ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Victor Rani uba dei u MDC ka thaiñ, nangta ki nongïalam ba hakhmat jong ka party NPP bad kiwei kiwei. From day to day, try to work and reach to the people, not only in one area, not only in one constituency, to all the 60 constituencies of the state and to many other constituencies of the northeastern states. We are very proud of a national president, Sir Conrad K. Sangma, who is a man of principle, a man who can deliver. We know and we can witness for the last 4.5 years, many developmental works is going on, not only in our constituency, but in the whole of Meghalaya. You have to look for the overall development of border areas. That is why now we are getting many schemes, many projects for the border areas. It's all because the government is considering and is very serious in development for the border areas. While in other governments, previous governments, I think you'll agree with me, there are not much development brought to the people of border. বুজিছোঁ মাথো এনেকুৱা যে আমাৰ যি তেওঁ কৈছিলে, বহুত MLA আহি আজি বৰ্ডাৰ এলেকাৰ যি সময়সীমা মাজত আমাৰ যি অসুবিধা সুবিধাখিনিৰ যি হৈছিল, তেখেতেও ক'লে, সঁচাকৈ আমি বহুত MLA বাগৰাই দিছোঁ, কিন্তু আমাক বহুত বিবেচনা কৰি তেওঁলোকে আমাৰ বহুত মূল্য ভোটবিলাক কাঢ়ি লৈ গ'ল, কিন্তু কোনো কামে কৰি নগ'ল। আজি আমাৰ সদন ছাৰ দেৱ, তেখেতে আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ, বহুত হঠাৎ ডাঙৰ ডাঙৰ কাম আঁচনি কৰি দিল। তেখেতক আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। বিশেষকৈ বৰ্ডাৰ এলেকাৰ এটা ইমান বৃহৎ পাহাৰ কাটি এখন ৰাস্তা বনাই দিলে, আমি তেখেতক কেনেদৰে ধন্যবাদ দিম? নামাতিলেও দৌৰি আহিছে। তে এনেকুৱা মৰম আমি পাইছোঁ। গতিকে এনেকুৱা মানুহৰহে যে আমাক প্ৰয়োজন আছে। আমাক যি আজি আমি কেতিয়াবা MLA পাতো, কিন্তু MLA বিলাকৰ আগত কথা ক'ব ভয় লাগে। আজি ওচৰৰ পৰাই হাতাও কৰি দিয়ে কিছুমানে। আজি সময় নাই, মোৰ লগত আপুনি 1 মিনিটো কথা কোৱা সময় নাই, এনেকুৱা MLA বিলাকো আমি পাইছোঁ। আজি অভিজ্ঞতা হৈছে, কাৰণ আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়া, আজি অসমতো আমি ধৰক আমাৰ বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ মানুহবিলাকে ছাপোৰ্ট কৰি আহে, ধৰক মেঘালয়তো, আছামতো, আমি কেতিয়াবা আছামতো আগতে গৈছিলোঁ যে MLA ওচৰত গ'লে আপোনালোকে আজি সময় নহ'ব, আপোনালোকে অন্য দিনত আহিব, আজি মোৰ আপোনালোকৰ লগত কথা কোৱা সময় নাই। কিন্তু যেতিয়া এই ইলেকশ্যনৰ সময়ত আছিলে, তেওঁলোকে কৈছিল যে আপোনালোকে, সেই সময়ত আমাক মৰম দেখুৱাইছিল যে আপোনালোকে মোৰ ওচৰত যেতিয়া যাব, আপোনাৰ সেই সময়তে আপোনালোকৰ লগত আছো বুলি ক'ব। কিন্তু MLA যি হৈ যেতিয়া জিকাৰ পিছত, ষ্টেণ্ড কৰাৰ পিছত কেতিয়াও ওচৰ চাপিব পৰা নাযায়। কিন্তু আমাৰ ছাৰ তেনেকুৱা নহয়। আপুনি যদি আপোনাৰ কিবা অসুবিধা হৈছে, কিবা সমস্যা হৈছে, আপুনি ছাৰক অৱগত কৰাওক। যদি ছাৰক অৱগত কৰে, তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় ছাৰে যি পাৰে